Kejingi beteng ke KCDC ban kenra turing license hidukan berjela keempat lasyong tat kejingi lam UCM uba penyai sing sim menha kanyu terik naiwing arjar arpulai lasaki bo UCM ke KCDC uba penyai sing sim ringkat UEM ke taxation uba fantin jela kadong ki officer bat ki pulit enforcement ke KCDC hadin beladap ban kenra hidukan berjela hayo majai kilahyar ban kendang sehidukan berjela hayo isyamati kumban pen kenmau kejat benrew kampat lakelet yak jingjia syak bom syak tit hadu benadu yak jing im wei udukhat seng bhalang kata ulur syai nyuta badai hakane kayo isyamati baki palbhur khlajat kilawan thom dak bor kumta nakaleng KCDC kelawan yu kejat hakini kibenta la kumno kejinglong jingman hayo isyamati banwan kendang hidukan berjela kibuan kamai hapo upur usam jongkeri khasi habakran sikilat pathai khubor UCM ke KCDC ulaong ka council kam ailat di kibar jela banwan su khli kibuan let try ne kam try ka khayi ka pateng jong ke jait benrew hakju kopo ula kentu ikibriu nong syong chinong ba marjan ka isyamati baki dei ban long chlur ban mi shakhmat man let try ye ka kam hari la jong bat dei ban be ye ki bat kini ye ka khayi om man su ailat iki wei ki khala jat long kat balong ja kat bajia ka council kam ailat di kibar jela ki ba klem kot klem sela ban chuan rung lai lot hajaka khasi ulaong shu ulayo jingtip begitu kiken hon ki bar syo pat bom usam la lur syai kim syam la don shu hakane kayo usyamati henry ki don si ki wei ki jaka ki blas dang man seng yo pat nakleng council ba penyat kan tresi tom pat ulap tha iki pulet bat dei ban thuet yeki hai ki don pat dei ban kiam yeki kat ki badon kti ki ba syo yu usam la lur syai nyuta क्या करगा काउंसिल में आगे बनाने के लिए तो उसका बाद में आप हो सकता होगा तो ये लोग तो अप्लाई करने पड़ेगा ऐसा तो नहीं होगा बिजनेस होगा हाँ 3 साल आप अभी तो बंद करने पड़ेगा और बाद में आप बाजार से आप कितना देता है 20 रुपया 20 रुपया मतलब दिन और एक हफ्ता और कितना हफ्ता में हमें मालूम नहीं कितना होता है डेली 20 रुपया करके खुला देता आप यहाँ में रोज रोज है लेते हाँ अब कहाँ करने वाला है हम इधर कर रहे हैं तो मालिक कहाँ है मालिक असली किसका कौन नाम क्या नाम है यूनिवर्सिटी और आपका लेबर कितना कितना जन है चार चार और वो क्या है वो खसिया ना वो 2 hajong एक खसिया एक mana khasi Thank you. Ah? Gede na eh. Gede na eh. Presyo na lang. Walo. Taslam kita ini. Sama tujuan ya. Dari mana pada ini perlu? Jungi lah dan sah ni po kecamati. Ketika yo but nakaliang ka council milawan dekat yang in charge jong ka taxation dekat ke enforcement ke officers but ni nakaliang ka council ni penparu jingkemen mentas ni la yo ban pendap ban one checking inspection ni ki artli ki jaka tam ki jaka badan hapo hapot India Bangladesh ta kedeka hapo shnong majai but hang chamati tingi ai khublei kerpang ya gajing ya dan lang jing senran lang nakaliang SDPO jong kasora civil division di SDO naka ai khublei kerpang ru yaki samla jong kini ki artli ki kenhun sang bhala ka khasi students union bla mikmat dai president buat nakaliang ka HANM bla mikmat nakaliang finance secretary badai jong kini ka Southeast Khasi Hills ini aku dari kerpang yakiru balai donlang bat mina du namajai hadu ni chamati. Tapi man shukun kemau
ka jing wan jungi mentaru ban hersa hangi chamati kalong shibenta kumban kenmau ya kawe ka jingja bangim dei ban klet halor ka jingsha shimno ekamensim balului jongwe samla ba naka kenhun seng halang KSU dang kendiat senamenta utadi samla lursha nyota de kami hak kami kini ke jingja ya kebala sya penmensau bat hadu benda dukut kamensim hangni he kini ke yo ya kebakila mi kini ke kelajat kita har ki babun bat kila bom penmensau hadu benda kelat no de kani kam pat shimla kelet na ka jimut jumkhat jungi bat dei halor kini hi kimat ba kini ki samla ki wan ban long jelang na kamenta ki babun ki daw de si ki issue ki bakta hijab benril habar kamtam baide bak khayi khabar ka jing wan khayi bi an jong ki bomdei ki trashnong bat ka baar pat ka jing wan trei bat buhai shnong de ki bomdei ki trashnong ka baki don kam let's say ya ka labor license bat ki wewe ki kot islam bat kamtam ru kini ki bon khayi ki bomdei khasi ki don kam ya ka trade license te ka jing bom bit bom biang kini ki kot kisla ka ni i bakalong turmur bah kom rekam hakini ki han bat namat katau nakaliang jungi ni wan her mentas ni bat nakaliang jungi la batha iki officers jong ke council ki yo superintendent jong enforcement ki inspector badation ni ka than sini ka area baki deban wan ban penlong ya ka regular checking but inspection hoi ni suthu bakum council ni mat shibun jing e habai de baka jingdon ki staff le se ka manpower ni duna ba ni don tang kumban ru phongut tam e ki enforcement tingi dang kelot ba ka jing trekam de wala ka taru da kumnu ngin treshtom ya ka ba ngin shim kya habai de kini ki mat ki ba kongsan ba kum council nginam ailat ba ki barjala ki chuan ban yo rungkli dani ban yo ban le try ya ka khai ka pateng hangni bat ni kenturu ya ki pat khasi ki jungi lada ki badan napok ka hima sora lani naka ilaka maulong bat na kini ki area nani na dong na khan siki para dok prasna jungi lada ki don ya kasap se ban khai ki don kasap ban le business ki di ban wan ban le try hari lajong ndai ban ailat ikiwe namar ba ngiru nginamla ban shule kumne hakiwe ki jaka jong shari nongwe ya ka bale se ban shule bu tang iwe dukan rit bu singin namla ban yo tena so ba kentu ba ken ngin be ya kini dak ka bangin kini ya ka kam jongki jakpo jongki lada diki badia madan lada ki diki ba shong dukan dan ni hakanu no ka business su ngin be yaki dah ka bangi kini ka jakpo jongki te na kentu ba iki badan sap hikam khayi pateng subhawan chakani ka dong kan ka thai bakin sedang ya ka kam bat nakaliang jungiru ngin yo bani ka shanam aki babon ki benta tin ba khayi ladai berit ne bahe ki don kam be ban yo ka trade license ladai ba shong surok ne ba shong madan lane ba shong hadukan ru ki de ban yo trade license te om tang kata ngila batha iki baki de ban khang no shwa menta kat bompat biang ki kot kisla bat kideru ban penbiang ki kot bat kide ban wan raksha district council shillong kabaar pat ban yo ka trade license kat kum ka rules haka trading by non tribal regulation act dan kam ban yo ka NOC na ki nong sensashnong na ka hima kabalai pat bakin wan khayi ki don kamru wat banle eka professional tax bakin don ek professional certificate but kani ka professional certificate ani ka kam baki kitre kata ka profession kideban pen I ka kam yu baki tre te hangni ngisa suthu ki jat business yu but ki kam yu baki kitre te namar takadau kini ki don kam basau pat kadeka lada kide ki try dukan lani ki nong khayi ki bamde ki khasi ki de ki khar ki barjala ki don kam ru wat ya ka labor license kani ka long ka don kam hadu kata anta tela dam don na pedeng kini ru ngila la ban khang no shwai ka jingtre ka joki kat
tat ondala kila penbiang barot ki kot isla kani kadeka kubor ke ba tingek nak kaliang jungi ba nginem aili longkat balong ru nya tristom ba kum kini ki jinjang nginem kwa ban ki ba ki wei pat klem kot klem sla ken chu yo rung lai luit khai lai luit kat momon hakani kari jungi te kum ki MDC but kum ka executive committee haka council ke barang pemain ta ni shimkhya ba kini ni sukhya ba ringkat da ke jingkit kle ni trei ye kini kap hadit entat hadin bangla keli ngala tokit bang niki samla hani niki traishnong hani habidi atu ka jingja ba la du no mensim jong samla lo shai hadin menglayo banyak keren bentang musuku ba kita kibriu kibayadon bentang ha katu ka jingja let's say kidang don te bat kim don let's say hang ni kidon pat hakiwi pat kijaka wat ngiyo jingtip rupa kila sedang sengyong sa hawai pat te ngala betha yaki ban ada ka jingko singi bat nakaliang ngajungi nginle ke badan kam bat kumju ru ladalap le kita ki badan benta bat ngin pa marmar ban kem yaki bat kumju ru hakabede bat kanika jing penslow ba nakaliang jong sodar jong ka ilaka molong klem la shimkhya ya ka kam le se balik le ujor ya kata ngin up shodala poi ka jing ko bat ngin sale ka badan kam la dari ban ngin khot ya u sodar molong ngin hapan khot ban keli ban inquiry ya kani nomor ba kani kadai ka kam yap kam em kadai ka bangi sukhya du kata hadu benda du kawe ka mensim kam dei ka bakai te nganem shong thak bat nginem shong thak nginem shong kli ti hadu benda lap ikini ibriu bat ru ban penstom iki bat banle badan kam lada kiyat bi an ki yo ki hat kamtab kinong khi barjala kan don ka jing ta ko mo piong ya ka yo ka kot ka yo ka kot ka dei ka baar pat ka dei ngimbu ya ka yo ka kot ngibu shwa ya ka jing shngan ya ka ri ka jungi ka yo ka kot kan sawan hadin lada la shngan ka ri ka jungi lingba ka khai pateng lingba ka trekam trejam kamut kan sapwan hi kata ka yo ka kot te ngi sukhya ba habaide bakani bangilap kumne but dangshen ru ngila yo economic executive committee bat mai menta ngimshim la shong thai masin shimti tang shitoyo ngila her shepo border block 2 namta ki shnong ki badan kumba arpu artali shethe banle pensngan ki wat hapadeng ka jingsha penwit haki karbi te kani dik senjaman kong baar ngila lek khandra trading license hayodu la lek shari boy district but matang ngila wan chene but ngin sa pentip lanu ngin lek salashim toyo but nginem kwa ban pentip lupa but kidang bun ki jaka ki barjela ki khenchnan ba ki khen kelut ba ban wan chene ban lek ka bomon rei ai ba kin tip ba ngi nginem ai la ta hakani ka executive committee ba thamai mata tang hapo saubanai ngila la ban weng lene ban identify lene ban itu kinu ki jaka ki ba kidon kinong khi barjela ki bam penbit penbiang ki kot isla but kani ka jing bam bit bambiang ki kot isla jong ki em ka pen I ba ki yu rot but ki ten ben ya ka jat namar ba kadi ka ju aski ka bangi wan inspection chini ba semajai lawan chana majai lesi kindon kini no khi barjela kinong khi ki ban pentip session ni bangi la dan mengi te ka penlong iki kat tu kat ni ban khang bu kadi ka pen artatin yangi ka jingkhang na jongki ka dei be bombiang kot yang basla te habide ni kidukan ki bakhang ila pha ya ki officers jungi ban issue ya ka show cause notice bakin ta hakani ka jingkhang yeng ka jongki bat jingkhang dukan ka jongki bat khnang ba nakaliang jongki kintip manu bawan bentasni bat ke ka kamram baki ki de benle ban yo le bian dukan jam ba singi hab ban ra nakaliang kajungi haka executive committee hadir mengisyam kami ingin perhat beginu pila kunti in paula but ingin persyang berwara deki an ki bas kem
kiba klan bor council nam taban weng ni jinge kaba aru kadebi bandan hangi kum kibrio ya kanika bensim ban kentat ni kum gini namar lada ni pediang hi ban ai yaki beri banabar bakin lek kat bamuan hang ni kani kan kata om tang ya iwe arnut rei kan kata hi yaki babon bala nakaliang jungi yaki bangila la hi ban tip bat nginam ai la let's say ki ba tip nginam la bandong rei ya ka an ke ba klan ke ba tikena ban la ban weng jing ngin yo ban wan ra let's say ka next meeting jong ka executive committee ban pakhat